Di KI ka precaution measures ka pengishim na kalian ng department kalong ba menin ka singi ngila penkhoi no ya ka treatment plan bat ya ka baro menin ka singi po nang po tahun gumut ngila pensange bat menta ka singi ru KI ka pengile kalong ba ngidang pensange aswai ka bat hadu beng da double testing hadu beng da yo ka report de hadin kata gumut ni sala apa ya kapan resume na de ban ai yang supai ba di ngai skam ba kumbang le I ka YouTube kai ka baja ka long ba ka ja hang ni po kini ki than ka snong ka tiang tinang ni na po tiang hadu ka min sus ka jungi ka distance le ka jing jangai ka long ka ba jangai pha bat ngas le si kanum don ka jing ta ha ka bai de ko ka khia bat ngai skam ba de le yo ka report ngin sala ya ka ba ngin sa ai ngin sa sam yang kitang kini Hadin ka jingle dusmon jongki ribuman ki bala berbi ia kawa umran kabala lap haka khatwe terik ku April arajar arpeu ki nong mi khmat pajba ki bakentup yo ba Meral Bons im ubadeu MLA jongonong po constituency uba Balajid Rani ubadeu MDC jongonong po constituency uba Charles Marngar ubadeu MDC jongga Mahoti constituency nang tade ki officer in charge ki badi pej ya kari Boy district ki bakentup ya uba A Khongwer ubadeu executive engineer jongga PHE nong po division da kajing ya senran lang jong uba yu kurba ubadeu SDO jongga PHE nong po division kilalej ban jurip ya kate katelong umdi kabran hamorong da kajing temu ban lap ya kajing shisha bat ban wat benia ya kajing long jingman jong kate gawa la idon rengkat akan negasi da iba PS Marwen ubadeu CI jong nong po police station ubala batai pensyai halor ki kendon any ban penstom ya kiba berbi lane ki bale ya kino kam kiba pensniu ya ki do dowa la idon ru kino ilam ka senjuk kirang ba shnong maurong area kiba kentup ya ba BD makdo lembat kiwe de ki khot jong ka senjuk rang kirang ba shnong sen ni ka than hakaba kadang kata kajing ai dawai apo jong kanika wa kabadi ka sus jong ka umbang umdi jong ka dongpo taun kebala banduan ke rak kajing ma de si kajing jingim jong kibrio laki di tapo amar kumbala ong I ba nakaliang jong PHC ba kim patla ban treat ya kata ka ke treatment bakile ang tie po receiver jong ki kamu kila ban le tang bakteria ba ya kiwi pat ri taki jaj dayu kimla yang terkadau kabu kejingma ya ka jingim jong kibrio kibadi itu ko kadu ba kimban se ban haban pendu kadu ars ni kamtam ko ong ka hospital kuma kini porle kidan ki ba ngetip pang ini jipang le se ladadan ke kamu ko water supply li bi haban sakiti spang li kidan kam sibon ko ya ko menta kala long kajing ya borok khot ti kata kadau kumbala ong iba bibi makro mene ba ngidon kam bante lakam da kibun ki an ngan situ ipi ba ki an le ki la don lupa nakaliang jong ka IPCU kibun ki section ki ba repair ki ba ngila ban bu hang tu nata kidon ki section jong kini ka Fishery Protection Act godan ka Wildlife Protection Act godan nata kumba I DC jong Riboh district bodong buram ila pen jari gini section 144 jong ka CRPC ka balakhang persya ya kejing shodo kiwa ndai tang hangni ndai borok khat kari Boy district ti katahi laraki ki berpen ni kata kitaru kin syakem amak la dai kontem jong taka ayu taka section 144 tingi police tang la kataru ngilala ban kem ki brio non kam su bang in te la kam sekte ki ad tang la kataru section ngilala ban kem te rangi ai kat kumba laong mantan ban IFR haliang PHC kemut laraki PHC ki IFR ke ba include baru khat ki penal long ki baki kila le ka baki show ta ki dawai nang ta ki pen jot pen prai ta ki jingtei bala te na soil conservation water conservation ni ga soil conservation kemudian kita ru section mila aban ab namar kejing at section jungi haka FIR kemudian kadai lingba juga content juga FIR bahagan ni ka jaka punya don lang hang ni idon arangut ki MDC jungi na nongpo bana mawati tang idon ki officer na kaliang jong ka PHE department ba aibor kongwir bakati ta na kaliang police department ba amarwen bakati jungi ba ban buhai makdo ku presiden jong sunjuk kerang ba chnong ka sau chnong dembat kerang ba chnong baro yang ka sau tuli chnong ki badon hang ni po maurong road mata kasi gi kendu jungi hang ni kalong ban page ban kami ban lap da lagi jong ki kmat
halor ka jingja ka belajar ha kene ka tayu ka beladep ka si sajan ha ka bede bat ka jing lek nama kor jong ki katu kan ni ki briu ya kan ni ka wa umran ka ba mi nang ni ka ba ka nong po town ka ba kan thup ki khat khandai tli ki snong ki bam lung ba jong ni ka ban ngi lung ba ka youtube hong tu ba lung ba ka jing lap jong sunjuk ki rang ba snong ki lap ki don katu kan ni ki briu ki ba sho do ha ka lap ki do ki ba la yap bat kan ni ka lapen kiwin ka pen shifting sibut namar ba ki babun ki nok snong po nong po town ki ba kan thup ki khat khandai tli lai du tia du dep ban du dem ban yo ke ban ka liang jong ada le ding wan ka ding ski ban ki ko sar ki nong mat jong ki kirang ba snong ki bodon na ka ta ban be dala de ban wan ban yo ya ka jing kersan na ki rang ba snong ki bodon hang ni ha ga ju ko por ka jing tre rangka bat ka PHE department bat ka police department ni ai ko ble ka senjuk ki bala yalam bat ki bala ai ka jing tre lang bat ka ding sngi la yelum lang ka ding meeting jong yang ni por tiang ina sim mikirai ha ka ba nongkong kalong ba kum kani ka jing ya kendu jungi begin lodge ya ka FIR hang ni apa sning PS ha ka ba kan long ka jing sneng na ka banta gitu ki belale ban ile kat bala ban budin ha ki bala don lupa ban budin ban de perking bat bagani ka de bende ka message syabaro gitu ki bajumulin ni kani ka kam ban shot do la ka de lengba baru la ka la de lengba ki dawai la ka de lengba kino ki jat dawai ki bagi ju syok berpeniap ki do kan long gajing maham na ka jong baro om tang ki ba don hang ni long ba jong ni wa umran ndre habaro kari ki boy bat ka jela ka jung ki don sibun ki snong ki babam long ba ki ka ki don ka wa yam ka don siang ka don le ka don mata ni umran bat wi dang don sibun ki ba ni da kerpat ya gitu ki nong song snong hang tu ki ni rap ban sim khia ban pet perman kirang ba snong ki nong yalam raj bakin sobha ban pej ba kum kini gijing ja kin num dei ban ja ki por ki wan mar kan long gijing sir mar ngi sutu ko kan long gijing im da kan ja kan long gijing ma na ko ta ka ko khia kham tam kan ni bangi don ma ka ski kan ni ko umran ka de ka ba ki khat khandai ti snong da du mong trum du chang bangla ba kan nong po ko par baro ko wengi bam nang ni ka ba de ga jabing jong ka district ka jong baro ki office ki don hang tu ki hospital ki don hang tu ki nong chong chnon ki don hang tu ada ko ko bangidi kamlong ko ba safe ka ba khut ba ka ba begin bam kan long jing ma dadi nak ta ka daw ikwa ba gani ka message kan le cha baro ki snong apo ka district ba ka jela ka jungi bangin fikir bangi kentu ba kum kini ki jajing ja kinom ja su ha di por ki banwan nalor kani ina sim ru ka rai ka ba ar ka long ba ye kitu ki an ki baladon ini penbej bat ka deputy commissioner hakaba ngin translate ka tin khasi khnang ba kisnong kin sutu kin tip ha mar gidon sibun ki an ki bangin yada nam ta ki wa ki ki jungi na kam ta ki dok ha bat kum ta ter ndre ki babun ha kisnong ki jungi ngim tip ya gani ten re ngi le kat bala ban yo ya ka translate copy jong gani khnang ba kisnong kin yo khnang kin tip kin yo ban bana sagawe ru karai bingila sim kalong baki kisnong kin kit khia om tang ki badon harut ki basong hagni jong wa umran dikiwi di kisnong hapo jong ka rivoir ungi kentulang iki bakin sim khia lang ha ka bakin pet perman om tang ba ka mata ban shok do andre na ka mata ban le khu iki bandum bret jabo bandum bret jaklia segi gi wa bandum bret iki mrat ki belayam bandum bret iki jing tung jing tep ki bomlong su ni jumlin ban bret sha jar mar ka tangin yele kat bala ban kiar kan di wi garai ngali sim ikwa ba kan di message kan le sha ka district ki baro ko wi ba ha ga ju ko por kam tam ngi di than garai ka ba saw ngi sim kalong na ka banta ba kan don gi jing pen bana lang ba ka di IPR ha ka ba na kal yang senjuk kin sa tho sha ai deputy commissioner bikin wan ban pen bana bikin ong chong chong kit su thu ban tip kan long ru kum ka awareness ba kan long ru kum gi jing maham mar ba IDC do ada ban penjeri yak section 144 banum sha ban sho do hakini dua apa ke distrik di baro kowi ban nang ne sakmat balada lap ya kino ki ba pen khenye kini ingi scam ba ka an gadon ba de ban gem ya ki ba de ban pen stom ya ki kat kum ki kendon an ki baladon lupa apa ka jela ba kani kari ke jungi ba ingi scam ba da ga jing kerpat jungi lang ba jogo ni meeting ke jing kendu jing mdersi ki pharu ya jing kerpat sha ki paj ba nong chong chong bakin sobha ban kiar na ka jing shodo na jing peniap iki do kham tam dak ba pedon kam ya gidawai ka bolong jing ma iki umbam umdi hapo kane ka district hapo kane jela bat kari iki jung ibro bisu